Na kabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u andi oda u simbut menturang ba ka jela ba prestun tensong ulapan phainia halor ka jingja ba ja mau ringkning ula ong ba wat la ki seng bhalang ni kishnong hanrei baro ki haban buram mi ka hukum bat ki kendon ki badan ka National Highways Authority of India NHAI lingba u project director Anand Singh Chauhan ka Lapa daga Shithi Shiki Deputy Commissioner jungka East Khas Hills but Ribhoi District halor ka jingdan ki check gate but barrier ha Surok ba Shillong bypass ka ba penyaso ya ka Surok NH40 but NH44 ha gati ka Shithi ka balapa ka Pratri Kalaling kot Arhajar Arpulai ka NHAI ki thu bakat kum ka jingtip na ka company MSSEPL ka bre ka concessionaire jungka project ki don Shibun ki check post ki balatei da kitnat sarkar kum ka pulit ka Forest Department but ki Autonomous District Council klem da yo jing menjur na ka NHAI. Ka penpauru bagi ni ki check gate ki pensange ya ka jingyat kali but ki wan ra jing mana lor bagi pensni ru ya ka Surok. Karkum ka State Support Agreement happening ka Sarkar Meghalaya ka Ministry of Road Transport and Highways MORTH ka jila ka deban pinbiang bo amdei bandon kinu-kinu ki jing penwit ha Surok project light tang lada ka dei na ka benta ka jing shngan pat ba lani ka hukum an. Namar kata ke NHAI ke Kerpari ki Bor District bakin Shimkya ban wengno ye ki check gate but barrier ki bapenwit ye ke jingyat kali ka Sarkar jila klapen pauru bakamla ban pentri kami ke jingna wajong ka MCTODA but ai ke ju ka dor kamai ye ki trokit dobilat but klen ka shabar jong ka jila Meghalaya ba prestun tensong ulo ang baga jing persang jong ka seng ban khang ye ka jingyat trong ka dei namar ka jing persha ki cement factory ki ba kim pentri kami ka dor balabu da ka Sarkar Nrilo ong banakaliang ki karkhana Hajanti Hills kila menjur bakin buat karkum kador kamai ka blabu da ka Sarkar jila tang hapo Meghalaya. Namar ka Sarkar jila kamdan bor ban bu dor na ka benta ka jingkit shikiwe ki jila ka bahap ha ka jing penyat jeng ka Central Act. U tensong lo ong ru bahadu menta ki pulit kila kem sangut ki badan kti ha ka jing penwit balada don kam ken sa shim saya ki wei pat ru. Ula benrap bagi Bor District kini ban pet ngol ada don kinu-kinu ki jing persang ban penmi huri-hura ha kenu-kenu ke district. Sembut menteri rangba ula kenturu balada kinong yele jingmun ki kwa ban yekren kendai ban wan syakamit yekren. Bat om ban penwit ye ka Surok ba ne penmi jing ha ki pat ba. Long takoi ba baro kumang ong pi kinong sok sno rejala Meghalaya juni lada pi ong kiriu simet lada pi ong kaborsnong kabortau lada pi ong kiseng balang lada pi ong kiseng kinu-kinuru udon ulai nyubahe uba ngihap ban burom yuda bat kata kalai ngabahe kolong ke boundary pi kine kibaya mut panyakang ya ka yaki jing ka movement jo gitrox lani jo commercial vehicle ka isu jong ki kalong tangoi berkata kalong baki persya ba kita ki cement company kim pentrekam ya ka government rate lana ya ka dor ka bala dep notify la baga government dia ka bay day bat kata ki song satay siya po Jante Hills ha ka baki persamban demonstrate ki persamban kan te ka meeting nakaliang jong ka district association jo ka East Jante Hills kila khot meeting asin lai sen bat ha ka bakadu kila communicate ro ba yes nakaliang jong ka ki companies cement companies so kila menjur ba ya kador bai kali kitu ki bakit cement lan ki bakit ikindong-indong kitiar kita nantai na ka jaka jong ki ka bamot ki ya karkum kador jong ka state comment ka banglap ke bangla notify tenlay kata kalong bektik tang hapo ka jela ngimla ban notify pa day ka dor be day sasa namar ngim non hok mangiban le kata tenlay kini kidang peteng ni kata namar hana ba day ban notify da kalian ro state comment kumno ginla ban notify kata nama kani ka day bektik tang hapo ka jurisdiction jongi ya ka ba day sabar dengan ong pi namar kani ka day central act dia kan apply pada Central Act. Hak balik si hak Sam kat no, West Bengal kat no. Kamu pun dah kata kalanti ya. Dia nak kata kada Kim Hun
ki beteng si beteng je ki te kum tu ka jia men step la ban ong khat ar si teng la ni si beji ha ka ba ki pulit ka man se ha ban sim ni ka tu steps ban control bat ru ban ong bas ngau ba la da phikwa e ki jing kren dei da kan kelenti ngau ba la phikwa ya da ka kelenti phikwa ban ni kan do e ka disposition phikwa ban ni kan do e government ya da kelenti ba deiแต่ในแบบพินชูอ่องแบบพินยาคังแบบพินยาบรรทุดบรรพวีคำตามฮักนาชาลวีนาไทรกัมพาอยากจะชักเข้มนาไทรน้ำนูนายกับsangut tamal ladam don kam nginang kem suhu ka syom kat kum kajing namari kaning la IT ha distribution bat haki pulit bakin le ka don kam te ya kane ban ong ya ka ban ya kane ban ong haka kendon ayu ya kata rung la ban ong ya menta namar ki ba bon ki provision ki ba habangi kem lane hakaba habangi ra ya kitu ki briu ki ba yat persyai ka an ki don ki provision ki ba per kat kum ka an jong ka rin dia ba ko ko ka social media ka don swabat poi sya kata la ya step by step kamut ban ong mat upulit budon suloi bu susen be don ka provision ka an kala kai ki kata dedang nakata ra ngopi ha baka provision ka don ni apply ka we hadin ka we te ngathai kim rekam mani debate je kata nomor ba nakaliang jong ka disposition ka hap ban ship ban control yakinu ki bamut ban penmi yakini ki huri hura hakanu ko dok benta hakanu no chaka hakanu ko district ka bahap apo ke jela ka jung tức là thế mua gì cái thay để mà phi ban keli di bai ba namar ko mo phi kamla ban long mangan ong mga bali phi le yaki antang ta ten re ngong phi ha ba phi yaki don de geleti bat nak ra dawru bangi na go ban ngila IT ha ka solution bakan khot ban don ke jing kren te ke jing kren kla don ko ma asin la ne lai sen ke jing kren bat ya kai ka ba ki kwa ru ula menjur ha ka ta ke jing kren Terus ya kata pimhun ngin ong kumno. Pikwa ban ong ban notify na ikaba ya ka ni kaba siya interested. Katangin namla. Ngi simbe ka dor ka bangila hapo ka jelala jo. Ya kata yes ngila. Terus ka ban dei pa di sabar ngatrai kiro kisutu ba kum ka association ka tau na ka menta ka bit ka biang jong ki drivers na menta ka bit ka biang ki owners baro ngaso bon ong ba kiro kisutu ba ya kalenti ya kiskutu bai ka an tengah try ndai pada ban ong ba ban ya de kan kalenti ngaso ban ong ba la kum nu na kaleng sarkar kanu ka baki kidang sanut ban kren wan saka meji kren ndai ban ong ban suya syong pomadan na try tho la ne pentip ki magistrate chungi kidon ki pulit chungi kidon ba ngikwa bengindangi keren su nyimpan hun balak sedang don ke isu ka bangi kwa mani keren ya kata ngilek nak kapuat syam